Ka Meghalaya High Court ha ka lai tarik unai tung arja arpulai kalam maham ting ya ka Harijan Panchayat Committee HPC namar ka jingle bumkin snap ya ka court bat kum juru ya ka sarkar jalla. Ka bench ka ba arngot ki nong bishar bakun thup yo Chief Justice Sanjeev Banerjee bat Justice W Dingdo kila sngap ya ka mukadma ban penken ria ai ki brio na ki lai spa sau art li long ye na them yo maulong. Kumba pau bagi nong syak mudui kata ka HPC kala le bumkin snap ya ka sarkar jalla bat ka court kala batha ya ka sarkar ban pen kloy ya ka kam bat ka sin sngap ban wan kan dai ha ka khat pratarik nai tung arja arpulai. Hau benai bala dam ka Harijan Panchayat Committee kala pediang ka jing terwa pen kenria lengba ka blueprint ka bala pen kre dak sarkar ringkat ki jing ai jing mut ban pen bha ya ki kat tu kat ne gi benta ha ka blueprint bala terwa ka long ban pen kenria lai spa sau pu ar long yeng na them yo mau long sya ka jaka ka badan ka building trai kam jong ka Shillong Municipal Board ha Bishop Cotton Road.